Jingdrai mau barok mah. Kaburam ba jiro barok ablay baklaw yung shime. Yon banduay shime ke di plain bijong Jesus. Ya barok ki di khot ki bran kene ke jaga ko papi ki bingin sami nang ne ban lek chaki di Delhi. Bangin pan ki mat ki jura ki badran kam nam dagari ba jaj ban riu ke jongi. Na barok ki baran hang ne ka ban ai ka met ka ba kot ka ba khya hadup gen na poy ti ke jaga hadup gen wan phai ru ki jangi nget. Baga jingdon kat ka jong me ka long bat ni bat kiban sa kieu ru ku pa na steng lenti na boy ter hadu borni ter kiban kieu kinong ka ba me man don kat ban ai ki ka met ka ba shat ka ba klan ki bingin poy sup bat poy san yang ti lingba ka jingdon kat ka jong me ni shane at kam ka ba me nyala me ni ablay frau nga ai ngu jing frau ka jong me bat ni dwai ha ke kerteng ka jong Jesus Christ amen to swaban lei siboni tu ga wajib to swaban ka jong kari ka si itu jungi Nimi mentak kesni bandai senong ba dalhi bandawa ya ki dauba jonggari kesi. Ngimla ban tet ila ke jong gajak breu ngimla mengkat ila jonggari bat ni kerman bu kari kan kitbok yangi panglek sedalhi la banta ban yakun la banta ban yafat ya kimat ki jura jonggari. Te kumbang i contohnya kari suap ni kiu no haki bos hakali bangin lek nang na kari le jong sedalhi ngirwai silan jadi dikasi kum kadak jong kecing pen daw ya la jong kejak penreu kum kadak jong kecing pen neu la jong keri kesi be ijri to rikasi la ya ba karika ba itu barim wajah hitam men hendai lang ya isu jingkan mau yakikan ondu. Jangan em.